Philippi WPW yang subhai pi second ke Amen Faithful and True Channel. Pas sisin saya ka jing pule ya ke jing tho jong ki kpa balang. Pada kene ke sngi wen kita ki kpa balang u krteng u Polycarp u bishop jong ka Smyrna. Pat syaba ngin ya sakmat ngin pet chua lene ngin ya wat jing tip une u Polycarp u dei u long kum u di sepang une u Polycarp udai u bishop jong ke Smyrna udai we naki kpa balang hakalain jong ki apostol ki Marcel bat ki apostol terawangi ong yaki apostolic fathers ha ka pareng namar ba ulalong unong sngap dan unong syaiskor jong u apostol Yohanes. Ot udai hi uta u Polycarp ha ubala pa kaway naki nyaw teliki Shithi jong u Ignatius jong ka Antioch. Ulayap kum u martir akarta ka prapun riu snem ha usnem sispa san pusan lani sispa san pun riu edi. Temata kan neka Shithi kelak bande ka Shithi ke baar seki nong Philippi ya ke ba la bu antat ya kasnem bu ulah tho ya kene ha kasnem sispa lai pusan lagi kato kene ki Shithi ya ki balatip ba u Polycarp ulah tho tang ka wei ke badang don hadu menta na ki jing tho jong u kadai ka Shithi seki Philippi Henry ke bala penne kum ka wei ka Shithi seki Philippi ha ka jing sisa kadai arteli ki Shithi Kaciti ke baningkong ka kentup ya kalalong khatlai hakajing tho bala penne the text tradition but let's say ru hakal kade ka we par kade kalanong khatsa kade ke bala tho hapedeng ka por shwa kajing poi u Ignatius jong ka Antioch sha Rome kepada hakas nem kumba sispa sipau but ha ka bakut jong kajing sensyar jong utrajan hakas nem sispa khatpra Apo kane kapor ke balengkot, katarik ke bakam mensua, kalong ke bakam la ban priang ban ya katarik ke bakam hadin. Namar ke Shithi ke banikong jong u Polycarp seki Philippi, ke datang ke Shithi lam khamat ba but lang ya ke Shithi jong u Ignatius. Kiba u Polycarp ulah pa seki Philippi. Kemud ba une u Ignatius ulah pa ya ka Shithi seki nong Philippi lang ba jong u Polycarp u bishop jong ka Smyrna. Ka Shithi ke ba ar ke ba kentup ya ka lenong ningkong hadu khat ar aka jing tho bala penne ka dei ke bala tho kum ka snem sispa lai pusan. Ingin page no ya ka Shithi Benta bat ngan airu hapi ya ka screen bila on pulih lang bat nga ha ka ne ka por. Kene kedeka Shithi ini pulih lang kene Shithi kini ki ko para bangai kibat ya dei bat ka hok ngatho sha pi om namar bangahi ngala rai ban tho re namar ba pi hi pilakot yang nganing kong namar la dei manga ne don monomonoru ubalong kumnga ubala ban ya hap kerdan bat kejing start ju pol Pelakerku bat ubadab buram. Apa udang don apa deng jong pi. Baru ya kenduk markmat bat kibriu jong kata kapor. Ulah pensyai ya kaktin jong kejing sisa da kerukom kebadai bat da kabor. Bat haba ulah don cengai na pi ulah tho ki Shithi sapi. Kiba haba pi pule bat bishar bhai ki kenya rap ya pi pantai yala de ha ke jinget ya ka ba la ai ha pi kata ke jinget ke palong ka kemi jongi baro kalatia sau ar pun riu haba ke jingkermen ka but hadin jongka bat ke jing yau blei bat yau Jesu Kris bat yalo para briu kalet chua iwe korin khatlai ada uno waiti lade syakine la pendep ya ka hukum jong ka hok maruta ubadon kejing ulong jengai na ka poparo to ki presbyter lene ki Lyngdoh Sohblei kin long ki ba isynei
Badap da kejing sengolem ya baro. Kiba pen pai biang ya kitu kiba la sakemana kalenti. Da keba lej jengok ya kiba pang. Bat wat la kalong karu kentei lane u kun suet lane u baduk. Wadi ya uweiru nakine un om sya ino. Andai to kin pen biang barabor ya kababaha hakamat ublei bat kibriu. Ini kita pewar nong lai kot sao sti sikino room kot kat ar kot lenong kat ar kot kat nyo bat sti ba ar ski korin lenong pra kot ar puwe. Tokin kiar pura na kejing pitar na kejing le siliang ha kejing bisar kibriu bat na kejing bisar pom hok. Tokin long jengai na kejing i ya kaspa om dei ban kloi ban nget ya kejing sniu sepang uno dene ya kabas sniu sepang uno om dei ban kloi ban bisar namar ngitip bangi baro ngilong inong kidram akabaya dei bat kapop uno ubom pla ba Jesu Kristus wan hakado udei u antichrist lene Christ lam ler ya ba u ya anes apostol to akesti benikong pesti ba arjung u sti benikong lo to akalanong kabasau kot lai kot aradu lai bat sti ba ar jung ya anes kalong prad kot ar puwe uta bom pla ya kasaki jong ding pena udei ujong uksuit bat uta uba pen bakla ya kiktien jong trai na kabanta ke jingkwa jong uhi kemut jingkwa hang ni lo batah hang ni kita jingkwa ke jukira bun sin sia jingkwa jong kedok ke jumut jong kane ke benta kalong lese uno ubada ke bakentai ke kitien jong trai u ailat ke jingkwa basniu bat ulen bakin don kinong pen phairam ne kinong pen sitom ake jing im ke bahadin tang but sakene bat uba ong ba omdon ke jimi pat ne ke jing bisar kumuta udei upunikong jong soitan te ubom don ubom ong ba om don jing mi pat ni jing bisar uta udei u pun nikong jong soitan ula tho une u Polycarp bishop jong Smyrna ikene gede kata kakerteng ke ba Polycarp ula pendon kam ya u Marcion aba u ya kendu markhamat pat u bong kun kong jong soitan ya une marba une ulah hikai ulah pen baklai ya ke hikai pasisya o Jesu Kristus ulah hikai ki apostol ki lah hikai une pat upen baklano takadau u Polycarp hang ni upen kam sepang une Marcion kun kong jong soitan ingin peteng nomor kata tongin no ya ke jing bit bat ke jing hikai bakla jong pajba patongin pai biang sya kaktin kepala IT hangi nadu kepestang. Nomor kata tungin yaine klam sange ha ke jing kermen jungi. Bat ha ke jing kular jong ke jing penman hok jungi. Kata hau Kris Jisu ubalakit ya kipop jungi. Hala ke jong kemet alor ke ding. Iwe Petrus long baar kar arpusau. Wah klem le pop om shem la shem ke jing syukur ke sentur rei na kabenta jongi nang bangin im hau ula sya yaki aka baro ini kit khot ngi hang ne we Petrus long paar kor arpuar isia san pulait kot kendai bat Stephen kong Petrus long paar kor arpu sau biang manta to ublei ber kpa jung trai jung Jesu Kristus ber uleng do orang ba pom jukut hi Jesu Kristus pun ublei untai ya pi hakajing yet bat hakajing sisa hakajing jamnut kebajanai bat kebaklam jing sat not hakajing yai sya bat kajing sya sistom slam hakajing yai ne bat hakajing kuit to unbu ya kabenta bat kabenta jing yo jong pi hapadeng kiru kuit jong u bat ya ngiru rengka bat pi Pada baro kibadon hapok kebeneng kiba haki sngi banuan in nget hau trai jung Jesu Kristus bat hau kpa jung ubala pen mi pat ya na bayap meng siamane kini ki khot hang ne Galatia iwe tang lawan Pedro Kolose ar khat ar bat Stephen kong Petrus long peningkong khot ar puwe tukum tu kane kade ka Shithi
kejong une u bishop jong ke Smyrna u Polycarp dan ngilabat ong ru u Polycarpus di konmen ke para kini gede ke Shithi ba day nadu tu kisnem ping la ong manisya kamat de kumi kini ke Shithi ngilabat ne puli lang kumne man ka Sohblei patu kane kejing pule ya kini kejing tho jing pabalang kan yarap ya pi dan kan ai jing sai ya pi ya kejing tho kejing hikai bad kejing bat scam jong ki pabalang ki panikong ya kejing ya kapaki apostol ki la ai pateng haki obun ne kini kejing tho ki dei umune ude ngilabot ong mening ong nong sengap ya Yohanes apostol uni Polycarp ngilabot ong rubo ude usendran jong u apostol Yohanes di kini ki balong ki senran len ki nong bot len ki tu ki ba syak skor jing kai jong ki apostol direct ji ong ya ki nong sengap the hearer apa yang ki ong hearer of the apostles de nakan de katau ki yo ya kan nam apostolic fathers and the early church fathers ya komen ko para ya sam ya kum kini ki jing pule to ai ba in yo jing shai paling tip ya ki jing sisa mar ba ki jing sisa kan pelai lu jangi utrai Jesus Kristi ulang dalade mauhi ujing sisa. Begitu berokoi berpediang ujing sisa melawan rak do Kris ki hikai pat ki penpiang berbortang ya ujing sisa pat ke jing sisa. Tu Kris unyarap ya pi unisne ya pi un utrai u it berbor ya pi.